Kubor ka Batesi TV. Ka undi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka senjuk ikli nong senchar shnong mau senram blok haka khandru tri ukulalang kod arha apun rio rengkat kejinga senran lang kinong yalam jong kiseng bhalang bat kipat ba ka shnong mau senram kila khang tala ya ko office trekam jong ka Sai Computers Limited Ucaman jong ka senjuk ikli nong senchar shnong mau senram uba hiam dor rapsang haka jinga kram bikla pathai kubor hadin bala khang tala ya ko office trekam jong ka Sai Computers Limited ulo ong ba kini ka company ka bawan nabar ka jilla kala trekam ru klempat yo ya ka no objection certificate na ka dor bar shnong but klem ka trading license na ka Khasi Hills Autonomous District Council ulo ong ru ba ka jingyai biteng jong ka sarkar ban IT shagi company na ka banta ban sam ya ka boarding na lor ba kala don lupa ka Meghalaya Power Distribution Limited kala pinbitar hadu kata katai ki pat ba ka Mausen Ram CNRD block wat hadin ba ka tanat boarding kala pinkut no ya ka jingshakri ka ba hendrius nem jong ka fetku As we have said earlier, that you prepare your valid documents, everything. You prepare your documents, and without documents, you cannot operate this work here. Okay, please. No. We will see it later. Since you don't have it right now, you cannot. You are no. 3-4 times you have take this matter. This method with you. 3-4 times. No. And this time, yes. No. Do like this. We will see that what it will do from the government side, from the department, what it will do. Then we will see. For right now, please cooperate with us. Okay, please cooperate with us. And without valid documents, without NSC, without trading license, you cannot operate. So this is very dangerous. Katakan company kalapan ay kami pi balai berjaki aktivis el kalapan ay kami pi. Kada kijo kibrio iba padunan karam dadu ke portret tu mentaka di Sai company ka padun kami pi. Ladakan chimki hi aktivis el ru kamdai ban amba pundo de kata. Kada hi ban chimki pi ru ma di mentrai. Bila experience lupa, bila don lupa mentadi di kan Muslim. Kada itu ni perkata mentadi. Muslim ada experience pun sudah kam Muslim mentama po feel kai kejing Asian kai kejing penduk joki kai kejing hair kita feel langsung tu ma. Dia kata nak kali cumi ingat ba ladakan aktivis akan chimki hiru kan pej dan tajoki. Whatever you want. Crossing. Em kita different gini kita. Kamu nilai kamu tadi. Dalam tahun ini, press. Di, natai nakaling ang pwede sa siya ko mo, siya ko, leto, ay ito ay important. हमारे खान से No. Hah? Oh, dulu. For play office, ya tak tu. For bukan betul. Karena man kat ba wan ka
bilaj long yo dekat ka bilaj haying ba dukan tinet ba kan ka ko pa yo tang ka bilaj ke bahiying ke ba ko dukan ni pa yo bilaj itu bukan ti sisin ngelawan ong to wan nama betlawan reading nama kita wan bilaj ti wana ka ay number phone ti ukur na phone pa ukur sonde ti nga okay nga page ni nga kamde ka office hours ba men phone sonde nga ngim keren pun ni sonde nama kamde ti ka pada kerah sonde Mencuah kita resmi pa injuk phone show mencuah kata badan kau fitko dai kabyang no ka bele kabiang bilan kabyang teman tam hana du ka bawan tam pat yo Yang pidi pat yo bilang. kano ka face ju pi kada la kejong nambar ni ay na kejong ka la kejong ka bita te kadang ke bapa nai sebab tamu kadang ke bapa isi sebab sau ko tam semar ba long ndai ti ka bangi da thang gon ti kam dai kin ke ba he ti long menta ba arbna khan poi ti long ni sting ami ka kiu ka bai lai pan ti la arbna shubu ta da lawan ko na syahati min ti ka kiu mo ti long kicar ke long kidon Sungwai kadang bat jok ATM long aktif ke ATM nadu bawan thamai kan office kampat pai sisi bila jok dukan kan nomor ka dukan ke ada ke CVS silong hipak ko ke nomor ka dai lang jok ke ATM pat ke jok ke dukan silong ke ATM ko ngam ti trai hipak yo nomor ba leba ndalaan ko bilang ni an ko kitu ki bahe ki jero ti so ko di ka ki ko ko ke nomor ila ka dan ke nomor ko ban ko ba ar ka ba lai ke ba sa long sa mala ke ibu na ke jok kita to ka sinong jonga kadena ngadena tantinro na po himalan yong bat na po len yong hibaro ngi support ya ka kam bat ya ka ki senjuk na mosenram kira masno mosenram kila ya depenbet nadu menswa bat ngi ngimpat tip hendai hadian ba kila ya bat kila pentip sengi hapo himalan yong bat ngiru ngilai support ya ka kam nambar ngi i ya ka jinge jong dipat ba namar ba ngiyoi hadian ba ngiyo yung tip ba kafit ko kalawan ban pet ne ban luming ne belat hapo sinong bat na hadian ang ta ngiyoi kansan ka kiyo ka belat habanay Desember bat January ngiyoi bat hadian bangin layo yung tip day ong bala IT pat sakasay bat ngiyoi ka jing ka babuan ba yakinong sang sinong hagaway ka banay ka jing igwe long yeng hagaway banay ka jing igwe long yeng tingin ngula su bansa anlay hadian mang tang yo jing tip banaka liang jong ki kli sansan yung masanram bat ya i bahyam bang khadiet ila khot yang i ban tip ingi halor bedai bat kane bat ngas dokumen bat ngiwan ban kersan met bat musim man ngis tu ba kane kadai ka jing hi yang i baro ki bahap hang ne hapo subdivision yung masanram tikum tang ngi kersan yang kane kakam bat ngikwa hi ba lakum no kasarkar kan simti hilade ban penyat kabedai pat ka laj hibro kawai tang katahi nga sungong ba ngi yemenjur napo himalan yong hibro kawai ngi yemenjur ya kan ka kambat nginya sakmat ban ngele ya nek lang jungi kum ka kenhun sang balang nadu kini ki banai ki beladap ni la pendik kum tu hakim media bad om tang kata ni la penlong ro iki public meeting kebanakong kolong hang ni hapo yomus ram haka arpulai trik jung ni banai Desember arhaja absan bad hadin kata ngila penlong biang ka public meeting hang tei hapungkung akum sibenta na kabenta ban pensai pajba halor ke jung persya ke jungi kum kisang bahalang hapo jung kamal sunrang blok halor jong ke jung wan jong kenika sail company te isngo kumen sibuan ba hadin katu kania por hadin ke jung khi ke jung sai ke jungi mar bengyo sngewe ke jung ot ke jung nam jung pajba halor ke jung kiu ke bilaj badai nak takan rim ba nak lang jungi om tang kata henry na du mensuang ju protes hak bedai bat ini ki company ki bawan ban terikam hapo jong kadong kathain ke jungi mar bang kan mau na du mensua hak por ba nak lang jong ka sarkar weng no lane ka terminate no ya kenika MEPDCL hadin ka wan no ka fitko nak lang jong ki sang balang la persya Handrai ke pasngsi kolong ba himla la AA namar ba ngimyo ya ke support na ki paj ba Handrai hadin ke tu kanepor hadin ba layo jing tip ban kliang ke sarkar kala terminate no ya kan ke fitko kala wan kan ke sale company bat nak kliang jingi ni persya biang halor jong kini ki company namar ba kumba
Ngilu asngew ke jing kren mani syakmat na iba ahyam dor Arab sang ba kejungan ke company kalong ke bantu no ya ka jung mentoy ke jungi kum upaj ba jong kadong kathan ke jungi. But dei halor jong katakanong rim bangiru kum kiseng balang ni persya bat ni kersan ro ya kani kia senjuk ikli nong sensation akiba lami syakmat bat mentar ngi dan hang ni hakmat jong kani ka office jong kani ka sai komputer bat ba ladap ban khang tala bat nakliang jungi ni kersan teng ya kani ka jing ya syakmat ka jing mi syakmat jong kani ka senjuk kli nong sensation hapo jong ka mo sunram blok bat om tang kata henry ngiokot ngiwero ikipai ba jong kadong kathan ka jungi bakin Simentalang mensupport lem yangi di klik nasional rengkat bat kesang bahlang hak bedai bat kini ke isu bat ngesu ong tang kini ke wei ba mentang la depan kang tala balada dan mano kebon pli kini katala lada klem ke jingbet bat klem ke jingtep kin mau banyak leng jingi kum ke kenhuan sang bahlang angin sa le taki wei bat kilat ke bakam teng ya Nakaliang jongi kum ka senjuk jongi dong sensasnong jong ka dong kathan jong ka mau senra. Nadu nang tei napo lengyong lengkien hadu kani kathan balat ranikor lauba berkuai. Kani ka senjuk kan thup lang ya baru khoi kinong sensasnong. Ki bapet nang daga jing baha jing miat jong kani ka dong kathan ni berkuai. Bat bakanum dan ru kanu ka jing syak nyot ben hagino ki bentah. Di ngi kwa bani thu ipi kani ba kajing sedang jong kani kajing ki jongi kum ka senjuk jong ki nong sensasnong kadai kajing tip ka jongi hakashitorik jong u November ka notification kami na kaliang jong ka MEPDCL bala IT no syakani ka sai computer limited hakabede ba kajing sambording hakani ka subdivision mau sendam di shitorik ni tip bat ngindang ilayo iya katakan notification ketika notification kala penkut no ia kajing trikam jong ka fedko kani ka fedko kala trikam na du snam arjar kendai bat ka kontrak lani ka agreement kadai na kamentashi postnam bat hadin bakani ka fedko kala yat kumbahan riu snam tam ai ka MPDCL ka penkut no ia kani ka kontrak bat kani ka fedko bat ha ka liveway trik u Oktober penmi ia katakan notification But hakashitrik kal IT no siya kani ka sai computer limited bahkan penyat ya kani kejing sambode. Tika ni kejing le kalawan ra ya kejing kendit bat ya kejing bitar jongi kum kinong songsnong jong kani kedong kathan berkuai. Ngidang kemi lenti ba hadin jong ka jingkut ka kontrak bat ka fedko ka balong shipos nem. Ngin penbor ya ka MPDCL lani ya ka sorkar bagadi ban penkut no kani ka rekom IT syaki company ban penyat dia kani kejing sambording hakini kidong kithan kijongi ban ngi sikwa ban thu yapi bana pedeng ki subdivision bat ki division ki baper ki badan hapok mekhalaya bat kham tam hang ni hapok khasi jantia jongi tang ya ka mausram subdivision la IT shika company kiwi ki subdivision bat kiwi ki division kimtre ban priang ya kejing peniat jongi ni ki company man ngi thu ngiru bangi lamat Bangimat ia kata kejing henrius nem tam ke kejing SM jongi bat ka fedko kalong bakini ki customer ki consumer ki kenduk shibun ki jing teng ki kam ki badi bandep tang shitayo anda ki lejmi sapok fedgo ka kenyat sya ke MPDCL da ki lejmi sya PDCL ka ya kenyat sya ka fedgo kum kita ki ingin nakalian jongi kum kirang basnong kinong elam snong kinong snong ki wan ban report changi Kiwan bade keduk ingi ti kicing bat iki taru ngi lapan sengau hakmat minister hakmat director ki bala khot bani kran bat ngi ti kita kicing handai kensan gina kami lenti bangin up tang undalakut ketika kontrak ka basi postnam handai menta ya sign kontrak yang sashi postnam bat uni usai computer limited klaim kicing tip jongi ki pat ba bat klaim da buram lem ya kita kicing ka ba ki pat ba ki yamat hakani ka subdivision ke jongi Ti day na katagadaw kapanlong yangi kum kasunjuk jong kinok sensasnong bangin le da ka lenti nado ka bastang da ka lenti ka ngilale but I de kajing to how minister in charge jong ka power but hadir ni kata no response ya ka bay batang katu kan tayo ngi sayo jingtip banakaliang director ukhat yangi bande yakran hang tai
Dan ngila lej banyak keren how director ngila pensengau si pun ki jing ki ba lamat da ki paj ba jong kani ka subdivision Muslim Brokaway. Bat hang taru layat da ki benai mdan kanu ban ong bakin simkian na kaliang ke department. Bat andang ngila pai pat sasya kani ka Sai Computer Limited. Ngindala keli na ki tang ke NOC ru na ka dorbasnong na ki dorbasnong kim simyo e ke NOC. But ka trading license ru ki klemyo na kita ki authority ki badiban issue ya kita ka trading license. Kat kum ka United Khasi Jaintia Hills Regulation Act 1954. Trading by non-tribals laka bomot ki individual ki company na ni ki agency ki don kamban yo ya ka NOC nengkong nakasno with approval of the local dover. Ndre kita ru kim simyo kila suwan ban penyeng ya kani ka office hang ni. Dia kata ru ngila de aipor te na kapor ngila de dia keren ngong la de kimyo kita ni na kaliang jongi kum kisnong kitau minomla ban ong bangin pediang ya pi bat menta kasi ka penlong yangi ban banse bangin wan ban haban khang tala da hadin license sausin bangila de dia keren de kaktin pi sa ka wei ka jing ki bangi kwa ban ne thu api hang ni kani ka jing ai ki company ni so thu kan wan ra ka jing du nong ka bakrau bat ka jing nyon ben ye ki paj ba ki babun ka company nengkong kan haban siu ye ka baywai ka barem bat nang ta kan haban yo nong kan haban siu ye ka baywai sya ka MPDCL nang ta sa ka bayo nong ilade nang ta ka sakas jing siu ye ki bay nong tre te balai ba ki MPDCL kamla bakan peniyaj hi ya kata dalade ka MPDCL ka Aidau bangimdon ye kita ki manpower bangimdon ye ki manpower balai pat apa mokorat mairang nongston bat bahwei pat ki subdivision ki division kalah man penbiang ki manpower kani ka jingle kan wanra ye ka jing kta yang ikum ki jaj bendriu khasi ki jaj bendriu ritpa kini ki company ngi ba mars nyawan ban simti tangkhan diat benai nadu November si tarek ka jingkiu jong ki bylight kala pois put ka bom ya hap su khndet ru na ka lai spa saka praspa kidon ki bana ka san spa ki pois ki khatsan spa lani ar hajar ter bat hakini ki bill light ru umju kedau ban ong for them month ong jong tauta nang tau benai utauta mdon ka kita jing kedau don be tang ki bill det bat ka wei ka penlengo ingi ka long ba ha ka ar pu ar terek jong ubnai December bun kidang siu ya ka bylight arfu artrik jong December. Handai tang hendriu nyau pra tarik terter jong January lawan poi bill light biang. Bat anda kinong song snong lawan pen i sangi ya kitiki bill light ngilapet hangta hakini ki bill light ru umsim kedau kendiat ru ban ong na ka benta ubnai ayu ya kitiki bill light bala siu ru. Mundan ino ijing kedau. For the month of uta kamsum kedau. Sudah betang itai bill date. Kawan ra ya ka jing kendrum kendam ka bejor bahakan de ka jing le company ni senguthu bagi company ti berbor kinwan nado na barjela kalong tangban kejit ya ko seb jong ki baduk kirangli ki juki jong ka de ka dong ka than ke jongi ka jing mentai kwa bane thu epi kani ka dong ka than jongi mentai sane nalor ba ka hiar ka yeu ka hat ka hiar ka khai pateng ka hiar ka rep karyang haki pun ki benta kita gi di jing ki bang kendo man ka singi mentakin perkat bantit kau ni kan siu by light. Hoi ngimpen kesan bagi don hi katu kat ni kiba le tu kiba ring tu. Dengi kwa ba ya kiba le kumta to ka anyi kan pensitom. Kat kum bade. Ndai kam dei ban generalize lut ya barokat. Ban chu pensitom, ban chu ai no hagiti company, ban penmi jubor. Kat kum ka jingi thu jong ka MPDCL ka long ba ka Fedco kala pendu nong hadu san pau krur ba ka klem siu ya ka baywai. Bat halor kata bat kajing penken yiki agreement la penkut no eka kontrak bat ke Fedco. Te mentagi IT sesani kasai. Sakat no pau lanis pak krur bakin kejet nangi. Bat itu syahiru baka jingwan jukini menta tangkat tu kat ni kalong ban pen yo nong bat daka basu kejet jubor naki pajma. Lada ka kot ni kloy banyak keren. Wat habaka klem kot ru ni lalej banyak keren menhakani hapo sekretariat ha office trikam jongu menteri badi pej ya kani ketenat sambordeng. Apor bakhot director ngilai banikran ni suthu hi bakani kadon ka jing sipor handrai ngi kwa bana kalyang juga department kadai ban simkhia ban penbit penbiang bakan simti hino dalade
ka wei ka basngusi ka long ba ngi i ba ha ka jing perkhat jongi kum ki nong sin char snong ki ba pet nang ta ka jing bha jo ki khon samla jo ka ni ka dong ka thai menta uni company ula de tip lupa bakari ka jingmi ka revenue ka bajur bhan na kani ka subdivision brokaway na do nang tay na po lengkin lengyong kani ka snong mo sunram brokaway bat kani ka thain lo ba sedu ka border rengku bat kani ka thain border balat hadu ranikor ka revenue kani ka babon ba ti menta balai bakamla bakan lehi dalade lada kata ke company kala ba country kata ke kam balai ke PDCL kamla lada ke company kala ban thungkam balai ke PDCL kamla ban thungkam ban pendiang haka bakut ke ke bangi UI menta kalong bagi khun samlang ke jongi lada gila pendap iki degree ki pendap iki master kila pendap ban pule JE haka bakhat do haka jaka bagin sengutrai haka de ke jaka lajong kin haban bela pat mat kini ki company haka dor ke batat kabilait sabeneng sakandau hendrai kin haban belah kador kabatan ngi kan mau yi kiti jing ong bagi jing maham jong mulung sosotam hakawai ka singin kelalong taginong thoding kinong tong mentala proof la pensisha ki resources ki bon nang ni hendrai ye kita ki resources lahaban ye ka revenue la mentau haban kejit ik bana barjela ngi pat ki khon ki persa ki jongi ki bela pendep ngi bela bat ki da ka basiu tulop shipo hajar khat arhajar kata kadai ke ike bang yoi baka ngidang shania haga sarkar ba kumno kan thau kilat kilenti kumno baki khon samla ki jongi kinyo kilat trikam trijam ki babyang halaga jong ke south division ka bahe bat yar hadu kata kandon kata ka jingyo kam ka babyang bat kandon ka service ka ba khoj ka ba shai bat ka ba itnan kan ni ka sunjuk jong kinong sensasnong kala shim ya kan ni ka sinjam ban shim khia ya ka bede bat kan ni ka benta nagaliang jong ki seng balang ru nado ki FGGP KSU FGGP HYC HMIF bat ki ki seng balang ki neru kilami syakmat ban persya bat ki ai ke jingkersan ka baklan ba nagaliang bat yangi ka senjuk kinong sensasno ngia dan lang mentaru ki tang si kumlaong ngim shania ikini ki company ngim shania iki company lada haki wei ki subdivision bat division ka MEPDCL ka shim dalade balai tang hamau senram na ka shi posnem sa shi posnem kani ka shi posnem bagidang shi sign contract mairu kandang beteng tingim shania iki company ngi kwa bejba lada ka khot bani keren ro ngi kwa bejba ka MEPDCL ka di ban shim ti hi dalade